Hato fiju kendo ya kum kita ki jat beru haka jim jempi ki bayai knyum haka jim jiki lada ki kendo ya ke jing ro ki knyum lada ki kemendro ki knyum ki ba fokus bonsin haka jing haka jing jenjar ban haka solution ki ba kloy ban ong em wat haka ka kam ka baru ki jong em ngam la ban le ka ni em ngam la ban le ka ni kan ni ki jing ka badan haka jim jenga ngam pat la ban solve ka kuno kenyan ba sada ka vipat ki jingkit Henry ki dan pat kita kejat beru ki bangi kendo ha gaji imjingi ki ba yai rekhi wat lada ki dan hapreng jong ka jing ka preng jong ka jing jinjar hapreng jong ka jing khus lai ru ki jupen i tangga kamat pho samki ani thoi pi ki balok pi jinga bonusen lada ngi yai fokus tang ha ka jing jingi katam duna ban kanang bon kanang ban khia ha ka jing jingi namar kata to focus ha ka solution ban ha ka jing ka jongi ngani thoi pi ka we ka jingi to kana ka bar rangkot mat ka bas ngot nat ba ka bong kum ni chisana ka we ka por don we u sahab lam ong uyat anti lang ba jong ka we ka surok ka bakancha ba berkat ba udang yat lenti na preng jong ka surok u hap nang cross ya ka we ka wa lang ba jong ka we ka jingking ka barit ba ka jingking ka barim mat ka barit ba mat ka e ka bajia kat ba udang cross ya kata ka wa kensan kata ka tayar jong kata kali jeng ka pengcor hapdeng jong kata ka jingking utau sahab la dom hir na kali jeng la kenjat ya kata ka tayar jong kani ka tayar ka lang ba ban pengcor menta ro si katu kat ba gandang ton haying kat ba ngan ton hasor kam ju pengcor menta habang ayat lang ba jong kani ka khalau kenja penban menta kani ka tayar ka pengcor berkat ba udang syong perkhadang ta wong ngam don lat shoot akong we Henry tang ban change ya ka tayar spare kumta upli ya ka kali ya ka deki jong ka kali jong usai ya ka tayar spare ta bakat ba usai ya ka tayar spare usai ya check usai ya wilren bat ki pat kitiar ki bat don kam nang ta ban change ya ka tayar spare ula ra ya check jong sak bat hadin nang ta ula law ya kita kisau teli ki not jong kata ka tayar ke bala pengcor ubu ya ki haken dong asai hakata ka por kat ba umut ban sei ya kata ka tayar ke bala pengcor ban tep da kata ka tayar spare kumno ubakla bat ukum penhap ya kita kisau tiki not hapo jong kata ka wa belum la perkat kata ka por ngan le kumno sho haba ka wei ka jinge kampar kut ka wan sada ka wei pat ka jinge ka ba kham krau ban ya kata ka jinge ka bang ka do mene hakata ka por usu shong halor jong kata ka tayar spare ngan le kumno sho ka ishu ngan le makat ba unang syong hang ta uyo i bakata ka khalau ka longa khalau ka bakenja omdan shnong omdan yeng sajan jong kata ka jaga ka ba uyeng makat ba unang syong ha kata ka por kasngi kala nangno berkat jingdom kala stang bantap ha kata ka jaga ha kata ka por le tip shu ka e ka ba unle uprakat ba ha ba ka we ka jing e kampar kut ka wan par sada ka we pat ka jing e ka ba kham khrau kumno ken ngan la ban sha ya ki jing e haka jengkulat usyong haka por uberkat nganle ayu berkansan haka tekapor one away ubru naga thain nong kondong naga way ka cycle kring utau cycle uwan hajan jong utau pa warong sir JIUP ka emo ka bangala manirap ip utau sahab ula perkat kata por ka bru ayu komunika riu kai ka wanda ka cycle bat ka kali penbanyanga ka ka bangala manirap ip ka bru ka ba imat tang ka kali kam joi haka jing im jong ka at least lada uwan da ka kali lani lada uwan da ka trok ang lakin banirap inga menta uwan da ka cycle ke ekin ula banirap inga Henry uta usahab ubam kwa ban pensngausi ya uta unong kondong wat uya tho yu ya baro kita ke jing ke ba kondo uta usahab haka don ka bakham ken uong ke ekin mila banirap inga uta unong ya cycle uong sir paisine nak jaga ka bangiyeng menta kadan ka we ka jaga ka bar repair ya ki kali ka bar repair ka tayar ka bajangai kumba 10 kilometer haba uta usahab uyo sngaw ya ta ka jingong jong uta unong kundong kata ka jingdom jong ka nang kiu bar ulo ong yu hato mem yo i ba ka pengcor ka tayar ka kali jonga kumno ken ngala banyat nakani ka jaga hato memut yang abangan suba e kani kali jonga ne kamno uta obru nagathain nong kondong uang sir filaban le ka we filaban sim ya ka we ka baltu ya ka we ka nuts na ka we ka tayar mat penda ya ka hakani ka tayar spare jong pi fila ban manage lai tili ki not filaban yat hado 10 kilometer bat anda fila poi hakata ka dukan filaban exchange dan ni filaban thet dakin not ki bathamai
Uta usahap habau yo sngau ya kan ka solution. Habau yo sngau ya kan ka jing ajemut jong uni uriu nong kondong ladap da ka jing lerai. Batu ulo ong ya uta ubru nong kondong. Na dok menenga syong hang ne. Balai ken kum kata ka jimut ka jing berkat kawan hapo jong ka jabeng ka jonga. Na dok mene kat pa pidang keren bat nga. Ngam kemilin tiba kum mapi ubru upanya tang da ka sakil ubalaban ai ya kum kata ka jimut ya nga. Manam sngawai e yang apa bangan da underestimate ipi ti balekin kum kene ka jimut ka jimperkar kamrung hapo jong ka jabing jonga mental daki postnem ngaya kali hendre kum kata ka jimut kamrung hapo jong ka jabing jonga kuble shibone ba ka jing ai jimut jong pi uta ubru nong kentong uong namarsar nado mene fi fokus ha ka jing e jong pi pimshel la fokus ha ka solution di namar kata ba kata ka jimut ka jimperkar kamrung hapo jong ka jabing ka jong pi tikai ka jingsneng ka bangkwa bani tho ipi lang ba jong gani ka jingkran jonga lang ba jong gani ka jinge tho khana ba bunsen ha ka jingem jingi kum ki bru hot ki jinge ki jingjar kinwan ken ha ka jingem jingi henre mangi pat kum ki bru ngim ju focus ha ki ki ba ni focus tang ha ka ki ka bas new ni focus tang ha ka jinge jingi ha ka solution ka jongi namar kata ko ki perlok ki be ki jonga lada fikindo ya ki jinge ya ke jingjar haka jing jompi what focus haka jinge focus haka solution what ya ke lat kelenti kumno bangin lat naka ne jinge ngin second do pi haka bipat ki video kata hadu kata kapor bye bye stay safe.